Halor ka jing kano jong MLA jong ka seng Kongres na po Malim constituency kata uba Roni Wilongdo ha ka ba ul kano ba ka kartong jong ka seng Voice of the People Party VP nagbantak elections MDC na po Malim constituency kalathok da ka ba ong ba kala pandip ban pule ya ka theology hanrei ha ka affidavit balalap kadai ka badang supas ya ka class 12 Ula kena ru ba ka kartong jong ka seng Voice of the People Party VP kata ikong Iban Daplin Longdo ila shuthok ya upai ba da ka bathok ba ila dep ban pule ya ka theology halor kanai ka jing keno bat ka jing kentho jong MLA jong ka seng Kongres persya ya ikong Iban Daplin Longdo ngila yok banwan ra shapi ya kata ka proof la ne kata ka jing pensisha ba ikong Iban Daplin Longdo ila dep ban pule ya kata ka theology da ka ba Pila banyo ihang ni ya kene ke certificates jong ikong ai bandap din nong do ka ba ila yo ha ka ba lapan i ba ila dep ban pule ya ka theology mbat kane hi kadai kata ka jubab ka basha ya kito ki bakantho kam tam e ya MLA jong ka malim constituency ubal kano ba ikong ai bandap din nong do ila shuthok bat ya lamba kala ya opai ba da ka ba ithok ba ila pandip ya ka theology hanrei lamba kane ka certificate la ne kata ka proof pila banyo i ba kani kadai sisa ba ikong ai bandap ling longdo ila dep ban pendep ya ka theology affidavit bangila affidavit chung she's only class 12 passed the komot hadu kata ila ban exploit the religious sentiment of brio okay affidavit be filed for bile MLA election she's only 12 passed there's nowhere mdan hangno no bopadi baila pulia theology the kanai pad issue ba lada ila not ban top ipai ba so ban job nam tip should the job ile you mo